Dakawai pat ka jingpang ka bapla kala penlengo yaki dokter kala sarbiang ha China ka balakta yaki khenlung khenna. Daki hajar ki khulung kilayo yakani ka jingpang bat kani ka jingpang kala serim bat ka jingpang Sahel Hospital. Hakani ka video pila bani i ya ka jingshilai ki nongpang ki balet ban pha sumar yaki kun ksir jongki ha ki hospital. Ngi shisha ha kisngi ki bangi sakhi ya ki jingja khala ki jingpang thamai babunjan ki thama ki jingkhnyo jumai bat ka turai jingmaham ki lanang yai sawajam ki badan skor ban sngaw to sharai bat duwai ngin duwai ro ba oblei unyarap yangi bangin kenmau ban it bat tiang buram ya u haki por baro kumjuru unyada yangi na kabasnew.